India Mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Hinna kisngi kinong hikai terminated contractual teachers hapok kesatri jong ka LP School Contractual Association bat ke jingja umat bat ya makmat jong magistrate ban IT no yaki kot kisla ki jong ki ha ka sorkar namarna kalian ki bor jong ka an kim sha yu president ban lit rung biang bat kinong hikai hasket rate bat IT no yaki kot kisla ha chief minister kumta kila shong hakmat jong ka embos ban IT ki kot kisla ki jong ki ha magistrate bat ban ipin e ha chief minister ki bakin thop ya ka epic Aadhaar license ki mark sheet bat ki wei ki jingdan kam ha kene kisngi kila ong ba kila rai ban pindam no ya ka jinge ki kabalane mentala kumba saus ni lenter ha ka bo chief minister shimpriang ya ka jingdawa ka jong ki kabalalong hinnin kisngi hasket rate u president jong ka seng ba birbol riang tem ulapin pau ki jing sngosi ha ka bayadai bat kani na markilai kendo yu chief minister ka jilla u konrad ke sangma kabaladan kumbah nyausin ba yo health minister u ba lakmen lang rembui la bonsin re kamlong kam kumta kila raiwan sange no ya ka jinge ki na do menta kisni namar nakaliang jongi ke ngiladam IT lara ka sarkar kadon ni kamen sim ban perkhat tengem khangaya kata bat ngaong lepa ban khot biang si kami jinga keren sngobaha ban am khot syo ngilai kendo nyausin yu chief minister arsin yu education minister daki phausen yaki education yaki officer ki badai pai ka nat education te ngachu ong kumne ka jingsen sar jong pharo adona ka bible ka khambha boncha ban ya ka jingsen sar jong konrak sangma ya ka jalak meglaya thagri ko mosas ulei ki kamba tang si phautali laplai loi ya ki khonisral hanrai ni daki ki kot ki memar daki phautali daki lada ki spa tali ngilati ki jingi kendu ki bakat no sen ngilale hanrai ki penlong merau ban yangi daka be yangi keleng ong be yangi si asam be yangi sikwe ki jala kumta ban ka penlong yangi bangin IT lag jong ka jing em kini ki kot ki jongi ki bade ka jing em ka jongi ni IT sa ka sarkar baka sarkar kan penun kam lar ka chong hok hakano kono ko dur besi kumlong elang babun ki jingduna adon andre na smomo pade na ya ki jing trelang ki jong phi baru cikata kumba pila terwa yang madan malki nala sim da kemen sim jong jing sokya tak malam siang dari ibu buat berit tambah ngayo i bakal kini mentan malam don bener jing sok sa i rena adon tang gajing ai play jadi di pelan kai baru supaya insamin orang ni bat tepat tapi bab hindai ban buat ya kan nuksa ke bangan lele nanam semua hanga le dari semua tu balai ngale kalau ba chief minister jongi deputy chief minister jongi home minister ubade haga juga por education minister jongi kila le ya kaba kapenlong yang abangan babi ben im hangne sapre kapenlong yang abangan nyau hala ya ka e ka ba imei pa jonga kila le ya ka jing em ka jonga ala yo e ki kerdan sarkar kala pha yang aban tre ka basdang ala kongo ya kata andre ka ong mentai yang ba phimlong ba bit ban tre anam smoi e kata andre kumunong yam jongki makar pa ya phi ba phin long ba jai aba phin long ki ba ya trelang